sepi ke khana jing hikai japang kumno ba phin tip bat ba phin snuthu ba phin long ki ba sngoret ki ba don akor ba ki ba don burom ki ba nang ban burom ya lagi kimi gi pa ki ba la kham he khamsan bat pan long ki ba tip real tip le te kumba pi tip baro waswa bangin wan ban long briu sasla jongane ka kendel la sandur la penbit penbiang ya kalong kan thei kalong sinrang jongi na du kakpo email hadin kata ngi sawan mi pawan long briu sasla jongane ka kendel kumtaru kisngi kipor ki yaj bet telun jing im kajongi kumta ngiru nginang he nginang san na kawei kapor sya kawei kapor ei kata kacing nang he nang san jongi na kawei kapor sya kawei kapor kamsim la don kata kacing su thet hangi na kabanta ka babha nrei ka babun ka bawan ban su thet kacing im kajongi kadlong kacing sarong kacing sngomeng bat kumta terter te kumta hagne kapor tongin yasngap te kumta kumbala hikai bat latho haga kot jing sneng temen kabenta kabas nyau ki kentin ki baong ma phi paro kukun kupersa to yo kahok babha sisa bapin tangsa lakanam keburom bapin tangroi paman ka ayom la phia cherum seneng tas ngeurit kentop pat jumlen sngomeng to penmelen banang nalaying nengkong dakumno banjeng dakumno bansyong dakumno banyaj dakumno bancam dakumno bandi dakumno banbam dakumno bankren dakumno banpej dakumno banwan dakumno banlej dakumno bantre dakumno bankata dakumno bankit dakumno banba dakumno bankup dakumno bansem dakumno banda lagariam karem dakumno banpong dakumno banspong dakumno bansat lani banklong dakumno bankner dakumno bansiam dakumno banmer dakumno banim damut dakhan wat sarang wat kreit lahasnong lani hakawan kalej kumta kane kicing hikai kamlong kapakam kai lane kam thamula nrei kalong katunrai pat kicing hikai kabawan na utrai ba ngawan ra ya kane kicing hikai habakat ne ngila he ngila san ngila nang lastat ngila roy layar upat benreu bat kham tam le bun nangi ngila yalong ki kristan bat sibun nangi layo kicing hikai ki ba kham ba na school bat kham tam e kicing hikai na ka bible kicing hikai ki ba buncaj ki ba kinong yalap ki hikai hapo ki ying mane ki chongi te kumta ka don kam ayu yangi ban thaidien sicha kicing hikai jong uman barem ubam pat nang yakatho ubam pat nang yakapule ubam pat don yakaching nang ching start kumbang ngi don mentah habakat kini kicing nang ching start kicing hikai ki ba buncaj ngi layo nrei nga ong yapi perlak paro em namar balai namar lada kecing bha lane kataka jing long don akor don burom kamyo ban kersoy kamyo ban su thet yangi nadu nalaying kacing im kajongi kan long kabalangkar bat kata kacing long sengurit kacing long tipriu tiblei kacing long don akor don burom nangi kaca no kumta nga ong yapi lang baro balada pidang long ki badang khna tonge batos ngeu yaka baki kmi kikpa chongphi ki hikai bat kisneng ki krau yapi lada pilong ki bala samlaru nga ong yapi to long ki basngurit to long ki badon akor ki badon burom to long ki basngu batos ngeu tos ngap yaka kaba kikmi kikpa ki bala kham he khamsan ki pen i bat ki alam dan thi
yapi yaka kababha namar ka ayom samlale kalong ka ayom kabadon kamtam hapdeng ki ayom chong kaching im chongi namar hak ayom kaching long samla ngimat isibun ki ching sangba bat ngiyak kendu isibun ki parlok bat ngiyo sibun ki ching nang ching start hagi ching pulai ki chongi tegumta deh hakane ka ayom ka bakar pang tam hapdeng kaching im kachongi bat hakane ka ayom ngide ban yet nia bat ngide ban bisyar bnia ya ka ka bang ngide ban le bat ya kalenti kumno bang ngide ban le bat kumno bang ngide ban jai ngamar katang ong yapi ko kun samla bara kalong ka ba yapi bapin sungtu bapin siam bapin la banlong kita gibriu ki basngurit kita ki badon akor ka badon burom lamda ka chingim ka chongpi kayo ban su thiết bat kayo ban kesoy nadu nalarmpe ying ar ho chisha habang ngile chiki school ngiyo igi ching hikai ki baper nrei kalong ka ba pat ban yo ban su thiết ha ka ching im ka chongi lamda kata ka ching im bat lamda kata ka bor ka ching suthu kawan bat ka yo ban su thiết yangi nalarmpe ying bat kamtam habang ilong ki kun kristan habang ile cheki ying mane yo ye ki ching hikai na kinong yalap ki baper hapo ki ying mane ki chongi chapang ka bible teng habang yo sngew ya kitu kinong yalap ngi sngew kumba ka mensim bat ka donot ka chongi kan sapthei bat ngi sngew kumba mars mi no na ka ta ying mane ngin dakala ya kata ka ching im ka chongi kabang ngila chu im man la kasngi nrei kalong ka ba namar lada ya ka ching im ka chongi om sim la yo ban su thiết nadu nalarpe long ying chong ka kmi chong pa namar kata nga ong yapi ko kun samla baro to sedang bato hikai ban sedang nengkong nadu nalarpe ying ime ipa ba phinang kumno ba phin kren kumno ba phin tre phin kta kumno ba phin don taka mensim ka cinglong sengurit kata ka cinglong don akor don buram bat namar lada ya ka cing im chong phi la yo pan su thiết la ki ki cing mlien bat ki cinglong ba bha nadu nalarmpe ying ka cinglong chong phi kan yai ne la ha kino ki kam ke phitre la ha kino ki ching trei ki ba phichule man la kasngi phim chuklet ya la ka buram ka ba akor la hakilen ti yat ki chong phi te kumta ko khun samla baro ya werlang ya phi baro to hikai pato pen melin ya lade ba phin sedang nadu nala ying ya ki ki ching len ba bha ki chong phi te saha ka wei pat ka benta ondang ngila sim ya ka cinglong rangba la ne ka long pa halaki chong ki long ying ki long sem ki chongi bat kumchu ro ka kan thei onda kala sim ya ka cinglong kmi ya ka cinglong temen ka nongri ka nong sumar yala ka ying ka sem to kan mau ban hikai ban sneng ban krau yala ki chong ki khon bat ban yalam nanti yala ki chong ki khon ba kumno ba kinang ban ri yala ka akor ka buram nadu nalarmpe ying bat ya ki cinglen babha ki de ban sedang na la ying ka de ban kan mau bat kan om klet ban pen ban yalam lenti yala ki chong ki khon ki ti nadu baki dangret bat kumta ter hadu baki nahe dasan knang bakata ka cinglong babha ka chongki kan yo ban kersoy kan yo ban su thiết nadu nalarmpe ying bat kan jaine chunom la chunom hadu kisngi ki cinglong temen ki chongki ro bat ladangi kum kakmi kum ukpa ngimnang kumno ban hikai ban yalam ban pen ya kalenti ka babha ka badei na ka banta laki chongki khon nadu nalaying ka cingtim kan omlong tang yikitu ki khon nrei ka cingtim ka bakham krau kalong nangi ka kmi nangi ukpa ki baseng ya kanong rem nadu nalaying nalasem namar kata ngaya werlang ya phibaro to ngin ya kan mau ban ya hikai ban sneng
ban ya pen iya lagi jong ki khon ba kumno ki de ban snuthu ba kumno ki de ban long kita ki brio ki bas don ya kata kacing sengurit ki ba don akor ki ba don burom haba ki yaj ki yeng haba ki tre gikta haba ki le ikano kono kakam mar kumbala hikai kacing sneng temen ba ki e baro ki cinglen ban long ki ba pha kin sedang nadu nalar pe yeng tongin kan mau baki ki cinglong cinglen ba pha ki sedang nalar pe yeng ngin om la ban yo ki langba na ki cing hikai ka bang ki khon chongi ki yo na ki school chongki nani langba ki khon ki chongi ki yo ki cing hikai ba pha ki chongki na ki cing yam na ki yeng mane ki bat ki cing ya senglang ki chongki rei tongin snuthu yala de ba ngikum ki kimi pa ide ban hikai ya lagi chongki khon ba ide ban sedang nadu nalarem peying bangin snuthu bangin long kita ki beriu ki badon akor ki badon burom bat ladang ngis snuthu ba kine ki baro ki sedang nalarem peying kine kin jaine cunom la cunom bat pateng la pateng haki khon ki ti ki chongi